Kublai pi baro. Habaga Bible kakar sepang kejinya day jong isi tengah. Kakan tu bon sen tang yaw sendrang o deban jala ka tengah. Baga kenturu tang ya kentai baga deban pendem buram halau tengah. Pinyu kene hakasithi jong Paulus ya Kristan hakolose. Kalnong balai kor pakat pra hadu kat kendai. Ephesus kalnong basan kor ba huai hadu lai pulai. Paksithi benengkong jong Petrus kalnong balai kor benengkong hadu bahnyo. Yaw sendrang la thok kumni. Mediban jala ka tengah. Pada akan thaipat la thok kumni. Phade pendem buram halau tengah. Hatu usendrang junang mo ban pen ijing jala ka tengah. Ni hatu akan thai kam junang mo ban pendem buram halau tengah. Hatu akan ni kedon jing dei mo ba kajing jot jing prahai ngasem. Kajing mo soto jing mud apeng ki armud. Kajing kajia majia bateng tengru kajing pat kheuja. To bentang ni pet ya kajing mud bajeliu jong kan ni sisa ba ka Bible ka kentu yang ni. Usendrang ke kajing long jingman jungu uhap ban persang teng ban ban pen jing jala ka tengah. Ha ka por badang ilang samla man badai kajing kela kajing snow ke long rening man rening jungu pila bani ba kata kajing sung kadon. Nrenda ho larang ba apat kata kajing sung du kan jano. Na benta ka thaipat ban ke long ka masuk ha ka por badang ilang samla ka sung ban ka du nadu dono jongka kham tam nda ba kaleshon. Hendrai na marba kasong ban ka pikir kumta kasneng ka kraw ka mai ka bonia ka pen ilaw tengah kumba ka lek ila ki khon ban kam salia ban lek kumta wat habdengi khon ru ban ka ongi kumne ni kumtai ban pasnu u ban hakani kerkom kalong kumba dei ban maka ka basan syari ka yeng kasem ban yu sendrang ban dei namar kane ka jinglong jongka kalong na ban kum ka jimpen hapo ya ka main sendrang jomu kakan thai gede ban persang teng ban pendem buram ila de halau tengah bat ban perkup ya ka buram ka bode hok ban yo man pasotho jigleri page pang gane ngan batai page pang ka psychology do sendrang ba kakan thai usendrang ude jing thau bakin kor ya ka bor ka jing job jing la ju ban le eke baro usutunan belong uta ban man baru sim ya ka rai ka bakado ju kham sngap ya ka opinion jing kiwe sisin bola rai halade kadon baru ke ke bawa kuat pen sisa ni proof ila de baru pen tebit ila ka bot kasap an yo kata so tho ek jolong bre jungu halade lengba kan ek jingla jungu man pen mi ek kiso jing tre jungu baru semua pura halade lengba ke jing job bat ki accomplishment jungu man kata usendrang kuat belong pulit usipai unoi na kai football engineer air force doctor scientist businessman kum ta ter kiba pen phalang ka bor pakai jingla ne competence jungu usotenat marki kam kiba sabana ka yeng kam kalit khwai kalit sang bar parlok let adventure ban thrill le chane le chatai usotenat sibo ni kitiar kitar ban hagi breu ni jik snow baru mudur barbor kumno ban yo thet kalit thamai ne ka bike prostai ban karem ne karem sud karem bud ka kumno da kine baro persisa bau dei orang ba sisa jusu tenat ban panjimut na kiwe balada pi ajimut haba u klempan kalau perban kum kajing kenben ya ka main sendrang jugu usol fi kajing jugu baro dala ka bor lajong badu bore ila kajing halade ban panjirap na kiwe kat ba udang la ban lek dalade kalau kum gadak kajing tlot na ka jugu upasyang kat bala banu pen iji sosi ni jauh mat marka niru kalong kajing trot ak tajgu teklum lang ikini ke baro urang ba upulut por haul perkat spang kini ke baro handai man pen ijing la ka tengah pat unum nang setia marka jing kam di setia ka thong bakat pangjugu ka sexual life jugu marka tengah jugu ru kadai tang kerkom man pen ka bor dominate jugu marka dai tang kaji subha kum gadak jugu jing namar bakini jinglong jung baro ke wan dak ba perkat perdan umudur pos new ban ba na plan kam tham ek do no jugu kum ba pendon kam ga kan thei te kuman ong no askentin akan ten nila ban ong ba sendrang ude ujing thau ba he tangka klik hendre karanon par kabarit ban ka baduna jing ne khar bor hendre ya jing par khen kor ka kan thei pat ka khen kor e ka jing
kajing habreo, karyam kabet, kikon kiti, bat kajing aday ni relationships. Kapulut por kawan Krisyani kiway, ban pen ijing i, ban smulem, ban ajing mulem, pada kabalik kumni kasmo pura halade. Katong jong kajing im jong ka kadai kajing aday ni relationship, baka pikir bha ha kaban pen i ya kani kajing i, kajing bha, kajing long caring jong ka. Jakan thay kisim nek profession jong ki, kum kanong shet, kanong pet kayeng kasem, kinong hikay, kinong yarap, ki nurse, ki secretary, bar ki pikiru ya kajing im sem jong ki namar kini ki pen phalang ki jing long jong kahi. Haba ki don para kan thay ki sotenat bani discuss pang kam yeng kam sem, karyam kabet, kajing aday kum ta terter. Henry haba sendrang ki don para sendrang ki sotenat bani discuss pang kam business, kam lit shang, lit kwai, lit feed, lit pet football, kum ta terter. Bakandit pang kam yeng kam sem. Ka sexual life jong kiru kam day than na kunta kajing sobha. Andai kadai karukom bagi pen i kajing i benala jong ki ialah ki tengah. Te namar bagi jinglong juga kan the ka shong tenrai kajing sngo jong ka. Bag kam jukunan kam than ka bor perkat perdan jong ka kumba perdon kam usindrang. Hak sikenten akan ten nila ong bakan the kadai kajing thau ka he karanot jong ka. Andai ka barit ka klik ka sibut ka sibor andai kajing i par ka bajubor. Te haba kini ki armur ki badol la ki jong jinglong ki jing snow ki jing perkat perdan ki shonglang hakoi ka ing kasem kum si tengah pisong to hi ke banjia usin rang unum la dak basuk pan her na ka level jong ka jing perkat jong u sa ka level jong ka donot unum la masong to ki feelings jong ka tengah jong u bar ha jing pet ki jing snow jong ka ulong kum utanga buduna jing e bagan thairu ada ka shu sakut tang ka level jong ka jing snow jong ka kanum la masong to setiai u bat kan persono u bakal long ka tengah bam pendem ne bam burom ni ka man jong u kakan thai ka sutanat bani to ila ki jing snow ya ki jing e hayi ngasem ka sutanat bang kran sibon ki badak balik kumta ka snow e ka snow jan ni laurang ba Henry na ka banta jong upat kini baro kilong perban kum ki jing complain persaya u ne unu i baki de problems ki badon kami ke solutions uthai besngap yakini ki baro ban ong penban balai bakran ni kejo sikejo na gunta jugu habadan kino problems uklai wood ban ai marmar ni ke solutions ban unom song tho yaki feelings ki basha den jong kini problems jong ka kabakan thaipat habakaya tho ila ki jing kam kwilen ti than yaki solutions jugu hanega kwa tang bo sngap yaka ban kan sa thanda hi suki nabaw sendrang pat ulong ujung tau baduna kabor mesnap ikiway hang niru unumla masya skor ila katengah teng bor ikin thai haga jaga ban long kum katengah jungu tengah kalong no penban kum ka kame jungu kan kli milan chano kanom jimi won phai si yeng kan seneng kan krawi u wat akamat ki kyaw ki thau ni khor ik tiru kadom kamai u bakale kum ne le kum tai ban pesno ila ki expectations jungka Henry usendrang pat ulle asya yakini ki baro ki balas neng u nemar ba song tho ki mut ayu bat snow bakalong ka break ba kiu kli ka bamdun burom setia u kan thei pat kasngo ba ladau e jeka udi ban le hakata kar kom man panhun yaki jisno yaki jing ko ajuka kini ki baro nakaliang usendrang bakan thei kim di setia ban situlun kumni la ki kwa bakalong yeng long sem jongki kalong ka bateli kabadam da jing e kajing sotho jingmut habling iwei pat kabarhem kajing imen semru kakan thei kadai masong tho yo sendrang kumbau sendrang sotho para sendrang bat sendrang ru de masong tho ya kan thei kumba kan thei kasong tho para kan thei ha kan gerkom utunga ula ban ila katanga kumba kadai hok ban yo baru tengah pat ula ban yo ya keburom ka dai hok ban yo kidai barbot ban wan ha kerdan jong kajing kemilenti jong iwei pat wala kidai kajing thau be pher habun kiliang hande kidai ban persang ban poi hau tau put ba kajing sup kajing kajing burom man kaliang ba kajing im sem bashir hami kasensyar hakaloing long sem jong ki tapi kikin thei ban ku bor ilau tengah ku bau dei hok ban yo hakayeng kasem daga pendem burom hakarai ju namar kata kadai ke bo king kor kakti jong blekong phi kin thei to pendem burom milade halaki tengah phi sidrang pat phi de ban pentibit kumno ban snap
baban e ila ke tengah jung phi kum bagi kwa nama kata ka dei ke ke bagi kwa tam ka perthei tin jung blek ong phi sendrang tu e ila ke tengah. Ani roh Yesus Kristus junam amen.